Khublei step ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit ba ïeit, kiba sngap bad shah shkor lyngba kane ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngan kren ha kane ka step. Ka bynta kaba nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka step ka long, U Trai um leh tud shaphang la ka jingkular. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka kren bad ka jingmut jong ka ka long, U Trai um ju pynslem ban pyndep ïa kaei kaba u la kren ban leh ba un pyndep. Kaei ka jingthmu ka jong u, kaei ka kyntien kaba u la dep kren ba un pyndep, um ju pynslem. Hynrei ha kane ka por ngi peit pat don shibun kiei kiei kiba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi ïohi ruh ba shibun bah kiba U Jisu kaba u la kren bad u la pyndep. Kum ïa ka jingïap, ka jingmihpat ka jong u, u la dep kren bad kumta ka la jia. Tang katto katne por, ka jingkular ka jong u ba u ong ïa ki synran ban ap ha Jerusalem ba un pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kane ruh ka la dep jia. Bad shibun kiei kiei kiba ngi ïohi ba U Jisu u la dep kren, u la dep kular, bad kumta ki la jia. Hynrei ha kane ka por don kawei ka jingkular kaba U Jisu u la kular naduh ba u dang don ha ka pyrthei, hynrei haduh mynta um pat pyndep ïa ka. Bad ka la don da ki hajar snem ba kata ka long ka jingkular ka jong U Jisu shaphang ka jingshongneh bad ka jingwai noh jong ka pyrthei. U Jisu u la dep kular ba un sa wan shaw noh ïa kita kiba la jied ka jong u, kiba la ngeit ïa u, bad ba ka pyrthei kan sa wai noh. Kumba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei, Ïoannis 14 lynnong dkhot ba 3, ka ong kumno: Ynda nga la leit noh, ong U Jisu, bad ba nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. U Jisu u la dep kren, u ong, ngan leit ban pynkhreh ïa kata ka ïing shongneh, hynrei haduh mynta ruh um pat shym la wan ban wan shaw noh ïa ngi. Kita kiba u la dep jied bad kita kiba la ngeit ha u. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi na ka Gospel Mathaios 24 lynnong dkhot ba 14, ka ong kumno: Te ïa kane ka Gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh ïa ka ban long ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh, ynda kumta keiñ kan jia kata kaba kut. Hangne ïohi shuh ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u la kren lypa ïa kata ka jingwan jong u, ba kan sa poi ka por ba kane ka pyrthei kan wai noh, bad kata kaba kut kan sa jia noh, ynda la dep ban ïalap noh ïa ka Gospel. Ngi i ba la ïalap la da ki hajar snem, ki apostol, ki shakri ki jong U Blei, bad ki synran ki jong U Jisu, bad bun ki missionary, ki riewngeit, da ki spah snem ki la dep ïalap da ki hajar snem. Hynrei kata shaphang kata ka jingwan ka jong U Jisu, hynrei haduh mynta kam pat jia. Bun ki briew ki ong ba ka jingwan ka jong U Jisu kan ym jia shuh, ka la kut noh, ka pyrthei kam wai shuh, ka pyrthei kan sah sah kumne. Kata ka dei kaba ki briew ki la kren bad ki la ong ha kine ki sngi. Bad ïa kane ruh la sakhi da ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong na kaba 2 Petros lynnong ba 3, dkhot kaba 3 haduh ba 5, ka ïathuh ïa ngi shaphang kata kaei kaban jia ha ka jingim jong ki briew. Ka ong kumno: Da kaba phi tip ïa kane nyngkong, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki nongkren beiñ da ka jingkren beiñ, kiba ïaid katba kum ka jingkwah brai la ki jong hi, bad ki da ong, hangno kata ka jingkular ka jingwan jong u? Namar naduh kaba kita ki kpa tymmen ki la ïohthiah noh, kiei kiei baroh ki ïai sah kumba ki ju long naduh myndang long ka pyrthei. Namar ki klet khnang ïa kane. ba la ju long ki bneng na mynhyndai, bad ba ka khyndew ka la neh lang na ka um bad da ka um da ka ktien U Blei. Hangne ïohi ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh lypa shaphang kane ka sngi ba kan poi ka por ba ki briew kin sa ong ba kata ka pyrthei kan ym wai shuh. Ka jingwan jong U Trai kan ym jia shuh. Ki ong shano kan jia, kumno kan jia. Ngi i ba ha kine ki sngi mynta ruh ka la wan jia shisha ba baroh ki briew ki la sdang ban len noh ïa ka jingwan ka jong U Jisu. Ki sdang ban leh klet noh. Ki sdang ban leh bymsuidñiew, ban im ha la ka jong ka mon, ïaid ha la ka jong ka mon, bad ban leh katba ki mon. Namar balei? Ki jingmut jong ki ka long ba ka jingim ha pyrthei ka long ban enjoy, ban leh kmen. Namar ba kane ka pyrthei kan ym jia, kan ym jia, kan ym kylla da kumwei pat. Hynrei ka donkam ïa ki ban shu leh kmen katba ki mon. Na kata ka daw bun bah ki briew ha kine ki sngi, ha kine ki por, ki la jot, ki la ngop ha ka jingmlien basniew, ki la dih, ki la bam, ki la pynjot ïa la ka jingim, ki la klim, ki la awria, ki la ïaid ha la ka jong ka mon, ki im ha la ka jong ka mon, kim pyrkhat, kim pyrkhat ïa kaei kaban sa jia. Hynrei ha kane ka por, paralok ba ïeit, to ngin ïa peit kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Balei ba U Jisu u pynslem ban wan sha kane ka pyrthei? Balei ba U Jisu um pat wan haduh mynta? La slem ba u la kren ïa kane ba u ong ba un sa wan, hynrei balei pat um pat wan? To ngin ïa peit mynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka daw ka long na kaba 2 Petros lynnong ba 3 dkhot ba 9. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Trai um leh tud shaphang la ka jingkular, kumba don kiba ïa ñiew ka jingleh tud. Hynrei u la ïaishah slem bad phi, u bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Paralok ba ïeit, ha kane ka step nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ba balei ka pyrthei kam pat wai, balei ba U Jisu um pat wan. Ka daw kaba kongsan eh ka long namar ba U Jisu um shym la mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Dang don kiba U Jisu u dang ap khmih ba kita kiba la jot, kiba la rem, ki briew kiba la sakma, ki briew kiba la ïaid ha kata ka jingim kaba jakhlia. Hynrei U Jisu um kwah ïa ki ba kin jot noh. Namar balei? Ka jingthmu, ka plan ka jong u ka long ba kiwei pa wei ka mynsiem kan wan sha ka jingkylla ba mut. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Jisu. Na kata ka daw paralok ba ïeit, to tip ïa kane kawei, wat nym leh sting, wat nym kheiñ kai. Namar kaba kut kan sa jia, kaba kut kan sa jia. Ka por ka jong U Blei kan sa poi. Haba ka por ka jong U Blei kan sa poi, paralok ba ïeit, kynmaw ba ka jingwan ka jong U Jisu ka long kum u nongtuh. Kaba mut, ym don mano re mano re ban tip ïa ka jingwan ka jong U Jisu. U Blei u la ïai ap shi ïai ap ïa ka por ba ngi ngin ïoh ban kylla ba mut. Hynrei ynda dei kata ka por kaba U Jisu, ka por kaba la kut, ka por kaba la dier, ba lada phi kwah ban kylla ba mut ruh phin ym lah shuh ban kylla ba mut. Hynrei katba ka por ka dang don, to kylla kaba mut. Katba phi dang lah ban ring mynsiem, to kylla ba mut. Namar ynda phi la kut mynsiem, ynda phi leit na ka pyrthei, lada ka long sha dujok ka mut phi la kut noh bad phi la poi sha jingjar bah. Hynrei lada phi la kylla ba mut, phi la tip ïa U Trai, phin leit sha ka jingsuk ka jong U Blei. Na kata ka daw paralok ba ïeit, to phin jied ïa lade ha kane ka por. Hato phi lehkai ne em ïa la ka jong ka jingim? Hato phi pynsyrwa kai ne em ïa la ka jong ka jingim? To tip ïa kane kawei, U Blei u dang kwah ïa phi ban pynim ei. U kwah ba phin kylla kaba mut, ba phin phai noh sha u katba ka por ka dang don. Bad to phin kynmaw ha kane ka por, phai noh sha U Jisu. To wad katba phi dang lah ban shem. Tied katba u dang don hajan. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai katba u dang don bad u ïohsngew ïa phi. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka step. To ngin duwai na ka por. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me ha kane ka step, nga duwai ha kane ka por. Lada don mano mano na pdeng jong kine kiba sngap ba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, don na pdeng jong ki kiba la sdang ban leh sting ïa la ka jong ka jingim, don na pdeng jong ki ki la ïaid ha la ka jong ka mon, don na pdeng jong ki ki sngew ba ka jingim jong ki kam pher, katba ki im, katba ki leh kam lei lei. Hynrei A Blei jong nga Trai, to ktah ma me ïa ki Trai, to saiñdur ïa ki, thaw thymmai ïa ki, pynwan ïa ki sha lade hi Trai. Namar ka mon jong me ka long ba mem shym la mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh, mem shym la mon ba uwei u briew lane kawei ka briew kan leit sha dujok sha kata ka jingjynjar ba, ka jingjynjar kaba ym don shuh naduh ba dang long ka pyrthei bad haduh ba kut bad junom la junom. A Blei jong nga Trai, to isynei ïa ki, pynkhiah ïa ki ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki. Bad khamtam Trai, lada don na pdeng jong ki Trai kiba wan ban wad ha ka khmat jong me, ban phai sha me, ban kylla ba mut Trai, to map lem ma me Trai ka jingbakla jong ki baroh. Map lut Trai Jisu. Namar dei tang ma me ba lah ban map, dei tang ma me ba lah ban pynim, bad dei tang ma me ba lah ban sop spaiñ ïa kata ka dohnud kaba la jot, kaba la pra. Trai Jisu Blei ba kordor, shimti ïa ka por ba dang sah baroh, sumar sukher ïa ki, pynim ei ïa ki Trai, bad don ryngkat lem bad ki ha la ka sngi, naba nga duwai nga pan ha ka kyrteng jong U Jisu ba na Nasaret. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi.